Khubor ka Pyrthei TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS but QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot but khandai pra hnriu lai san ar hnriu iwe khandai pra. Kipulit kilayo bat yakaway kakali kababi na Shillong manhiar Sharibhoy district. Kipulit ka Lumding Juri Police Station kilayo ban bat yakani kakali hakapor arshiteng AA no paisingi jong ka khat pratrik Naitung. Kilalap ba kani kakali kala tayit yong bat kiladan kunaru yaw try. Kajing khandra jong kipulit yaki kali tayit yong kala sedang lakat tu kat nisngi menta. Kasenjuk ki wahet nong warjantia kilapen pau ya kajing sngo khia halor kajing tray torti ya kasurok ba National Highway 40E kaba penyaso ya kadauki bat kadong talang kibahap ha West Jati Hills District. Ya kini kasurong bala pentray ha kajing lut kaba hadu South Pulai klur tingka bala pentray ya kini kasurong dakadhar company. Kiwahet chnong kila keno bakadhar company kala tray torti namartang hadian arbanai bala dap tray ya kini kasurong kala jat rathai biang kumju. Kani kasurong kala kho bat don ki benta jongka ki bala kala kum kanurwa. Bat wat haduk ki kali heru ki artatin manyan. Ki Khubor na Kylleng ki benta jongkari. Haka jingalang jok ki arpun ritali ki seng san Pyrthei ka bala long ha Bengaluru kila rai bantau da ka wei ka kunhun banyakun persya ya ka BJP haka election MP Lok Sabha ka bansalong house nam arhajar arpusau. Kila ai kerteng ya kata kunhun jongki kum ka India nani ka Indian National Democratic Inclusive Alliance. Kajingalang kalalong hakala singi ublay bat kala khamshimpor namarba kidang wad ya ka kerteng jong ka kunhun ka basngo shongkhia shwabakin yo ya ka kerteng India. Kitegi kunhun thamai kidon ya ka jingmut bantung ya ka Sonia Gandhi kum ka president bat menteri rangba jong ka Bihar Nitish Kumar kum convener. Kadia kunhun gan thauru ya artli ki subcommittee ya ka ba anbenta ya ki kam ki ba kitagi committee ki haban le. Jan baro kinong yalam kiba khampau jong ki seng san Pyrthei ba per ha India kilawan bane shimenta ha ka te jingalang katu ka ningun naki ki kenthum yau Rahul Gandhi u Arvind Kejriwal ka Mamta Banerjee kumchuru ulalu Prasad Yadav ki pulit ka Mumbai kila register FIR persya yau brio ba phone shaki pulit ban pentim ba ka India kala ban syahir thmabyang kumba ka ja ha ka arpun ritrik unawing arhazar pra lada ka India kambe ano ya ka nong Pakistan ka Sima Haider ka ba la shongkha menta ban unong India ki pulit kidang persyang banwat yau ni brio ka Sima Haider ka di ka nong Pakistan ka ba la shongkha bat Sachin Mina ubana Greater Noida kalawan sya India hau bana jemang kidairu ki bala syak kemteng ha ki pulit ka Greater Noida hendai la pelat jamin no yaki ka sarkar Uttar Pradesh kadang tokit benia halor ka video ka bala sapriang ka ba peni ba wei doktor ula thap yau nongpang bat ula berngem bersit ru yau la ong ba ka jingja ka dik bala ja ha UP Rural Institute of Medical Science and Research ka badan ha Saifa ha Etwa u doktor ula thap bat berngem yau nongpang namar ba ko ngu ya ki jing batai jong u Kajingle jong tayu doktor kala long kamat ya keren kabak khlut bha hakiran san social media. Namar kajing thea jong ulap ba waklem sange katu kani ki benta jong ka Gujarat kala shlei par kala kta ya ka kam ka jam jong ki pat ba. Kajaka kabak hamsha kta kade ka suran. Ka Meteorological Department kala maham le paru ba uslap ulap ban ther shu hakini kisaw ni kisansngi ki banwan. Sipai jong ka Pakistan kala penpau ya ka jing snokya halor ka jing yori tengan kile no Tehrik Taliban Pakistan nani kile no TTP ha Afghanistan namarba ka jing yo Lightland kile no TTP ha Afghanistan kan bo jing ma yakari Pakistan ka jing alang jong ki he sipai lani ka Corps Commander Conference ka ba Arspa Sanpupra ka bala penya the Chief of Army Staff General Syed Asim Munir ka bala long Harawal Pindi kala shim ya karai ban pen klan shu iki bor sipai da ka ba pha pentibet yaki kumno bakin yakhun bat kile no kinong India ki ba shong ki ba sa ha Germany kila pelong da ka jingki ka ba jai ban kerpat yang menteri rang ba do kari Narendra Modi bon shimkhia ban kren bat ka sarkar Germany
Bahkan pelat no ia ke Kylleng ke badang asnam kerta. Kabala syak sen ha ke caka set iki Kylleng ha Berlin. Ke Kylleng ke badang asnam kerta atip kerteng ya ka kum ka ari hasya kala syak sen nadu ka arpulai terik unailur ar hazar arpuai. Namar bala keno baki kemik kepa jongka kile benyaka. Kala syak sen menta la arpau benai kenti. Umong Australia berkusau jong kila sakut haduh nriu pau sengi kenti ha Pacific Ocean hadian baka lieng jong kala syak penjulur ha Khubor kamariang. Uni unong Australia udai bala tip kerteng kum utim syadong. Hakin riu pau sengi bala sakut haduriau kibam da kidok khaim berkidi da ku slam. Lalap yaki da ki kunhun yaram kibalait banwan da ka helikopter. Kakot ke kia jong utim ka biang. Henry ki doktor kidang phat pej benia ya menta sha Mexico. Chi hajam ruspa arko sangun ki bala sha pen kendria no naga jaka sa jongki kabadan hajan ulu meding lani mion volcano ha Philippines menta kila kempang namar bakim la shu bandring mesim. Kambu naki kila yo jingpang kum ka jingpang jurho su kriat bat pang rendang. Kila dan kum bakat kendai hajar ngut ki bala sha pen kendria no namar ba ki start wat benia kila lap ba uni ulu meding ula ban bethai menta katayo. Umeyon volcano ula bethai khat do house nam ar hajar khat pra. Nrei ha kate ka poru ala bat pen kendria no yaki brio shwabon bethai. Kumta kam shim la don kanu ka jingkata yaki nong shong shnong. President jong ka United States of America Joe Biden ula khot snubha yang menteri rang ba do ka Israel Benjamin Netanyahu bon wan cha US. Ula khat snubha yu lingba ka jinga kran jongki lingba ka telefon. Ka Khubor na office jong menteri rang ba do ka Israel la pentem ba kite anmut ki nong yalam kilaya kran khamslam ha ka phone. Ka jinga kran ka long ban pen scam ya ka jinga dei parlong ha pedeng ka Israel bar ka US kum juru bar ka Iran. Biden ula kwa ruban yakran halor ka jinga kan at ka balami ha West Bank ha pedeng ka Israel bar ka Palestine. Biden ukwa ruban yakran halor ka an thmai baka Israel kala thmu ban wanra. Kata ban pentrot bor ya ka Supreme Court na marde lengba ka te ka jing thmu jong ka sarkar ba kalami ka jinga khi ka bajur ha Israel. Ka United States kala pen phai no ikitiar kitar ki bala rong tu na India ba la khai tu ha US. Kide kitiar ki bala rim bat nadu handai thai ki bala bo sa nam bat sa kan mau ya ki por ki barim. Ki babon kitiar kide ki bala khai tu do Subhash Kapoor badan menta hapop hatok ha India. Subhash Kapoor udai usnar khai tu bashir khai bha bat udon daka kan hon ban le ya kata kam. Kitanat sentiat jong ka India kila laksa ye kam tu jong nadu snam ar hazar khatway. Bat dei hadien bakla bud dien bha kila yo ban kem ya balalap baula dia tu bon kitiar sha US bat shkiwai par kiri. Sangut kibri kila yam bat sangut kila mensal nakada ko jinga tengku jong ka ling sun rin haka sem baju set yaki ling sun. Kani ka jingja kala ja ha Poland. Kidan langut ki pilot ki ba haka te ka ling sun wei ula yam wei ula mensal bat wei pat ula light in klam kanu ka jing mensal. Ki wei pat ki balayam ki ki brio ki badan hapo ka te ka sem. Kada ko jinga tengku jong ka ligaling sun kadai na mar ka jingdum plat jong ka sun beneng. Ka State Health Services Organization jong ka Cyprus kala pentem ba wei temen uba khandai ko snem karta ula yo ya ka jingpang stroke na kada ka jingshit ker ang plat jong ka sngi. Arwat ki wei pan ki baladan hakarta ka ba nyau phunyau ba nyau pu prasnem kila poi hospital. Ka jingshit ka sngi haki south sngi ki balalet no ha Cyprus kala long palat ya ka south pole degree Celsius. Ka meteorological department ha ka tegari kala maham lupa ba minta ka tayoru ka jingshit jong ka sngi kankot sya ka south pole degree Celsius nila bantam ya ka taru. Begitu kinong ki Khubor hakimat kimat minta ka sngi. Khublei.